Kohimen kopera bayir hautrai Jesus Christ ka gospel mindagasngi kahikai yangi patpenkan mau yangi ba man pai mangi ngidon hala ki jongi kameram ban pendep ban pendep yakane ka kameram kaba utrai ula pen kamdi halo jongi ula pen biangru daga jingaiei daga bo daga sap ka pong baro ladang is ngotu ngidon gi sap ki pong ngidon ka bor ka ba jisu la bu hapo jongi nangda ngim pintrai kam gata ka bor naga pinta kata ka jingjaitu jongi naga pinta ka jingkain sting jongi naga pinta ka jingklet jongi ubleun penshitam yangi baro mangi ningkong ningsha ngidon ka jingaiei ka ba layopediang lembaka jingkot jongu jisu yangi balong kristan But Blei ujisu upelong yangi Kristan bangin budiawu bangin le ya kamonjung Blei upa. Di nagataga daw ban sautu shushu ya kaneka benda ngiyosngo kumno Paulus bakud batay halor ka jingim jung. Kaladon ka por ba Paulus bakud snawutu ya ka jingkor jung Blei snawutu ya ka saindur jung Blei snawutu ya ka jingaiei ka batray kam hapo jungu But haba sautu yaka mon jongo Blei ulalong ubale bain yaki kristan. Henry nadu ka por ulayo jingtip ula kalalong ubruyu babatam ubruyu ubashirhem tam banyaki we pat ki apostol banyadap yaka kubor babha. But Paulus bakudu ong bale Blei ula ai hawu bale jisu ula ai hawu yaka jingaiei haka jingem jongo. Bad ka jingdumu jong ka jingjir jong jisu ya u balong ba un kerlalong unong lang kubor yaki gentil yaki buryu ba e donut bam tre ban pediang koloi yaka kubor baba henry lemba jongo bun gi gentil kilas ngawutu kay ka jimur jongo Blei bun gi gentil kiba jingai na jisu kiba don ha ke jingdum kilas tang ban wan sha ke jingshai namar ke jingaiei kabala trekam hapo jongo Paulus bakoi badu Paulus bakudu ong ulong ubaritam napedengi rikuid henry kain yaladeru rikuid ulas ngautu yalaka jonga jingim nama nadu ka por bala ba ula id yau jisu shimla pinduna yaka jingkwa jongo ban roy ha ke jingkuid Blei ban shakri ya Blei namar kata ke jing shakri namar kata ke jing saut kana hapo jongu ula ban kain yalade napadengi rikoid wat lada ulam barita te ula ban bishar ya ke jingim jongu katkum ga jingim kaba ula im bon napden jongi ngimla ban bishar ya ke jingim jongi bon napden jongi ngimla ban kain rengkat bat ki rikoid namar ngitip ke jingim kaba mangi im bat ka jing pentrai kam ya ka jingaiei jongi kalang ka badona palat bon apdeng jongi ngi yotia kum ba ong ujisu ha ka gospel u shakri trekam u shakri uba jaitu u shakri uba shim lesting ya u kinrat ulastang banle mar kompong bon apdeng jongi ngi don kaneke jinglong hapo jongi ujisu ulai hangi lemba umensiam bakoi yaki sap ki pong babun ki sap ki pong henry bon apdeng jongi ngimju pintrekam what she percentage ru nakaba Blei ula ai ngidang buri ya kita baro lese ngidang snow comment habang ile ikikam barit bariangi ong ngilale palat badu jisu ong kata ka jing sautu bata ka jing snow kawan namarba ngi listing ne ngilong ki ba jaipade ka jing jaipade ka pelong ka kanglad yangi ban roy stet ha ka jing kui to Blei nak ban yarap yaki weiru ha ka ju kadur ladang is sange ban penroy ya ka kubor baba ladang im pentrekam ya ka sap ka pong ka ba jisu ai hangi kadon ke jim penshitam kadon binta halor kaneka jimpen shetam ngi ki kristan nginum yo jimma ki kristan baro kinum yo jimma lada de catholic ne kino ki kin hon kristan lada ngim shim kordor lada ngim treasherhem lada ngim she treashitam bat kaneka jingaiei ka ba jisu ai hangi kadon ka jimpen shetam ka ba shirke yangi namar bale ki kristan baro kidon jingtip
Baru mangingi loyo jingtip. Kumno ngide ban im. Ngimla ban ong hadin bangilong kristan ong ngamtip. Namar ngalom ba beach ngam patip ngade ben im kumne don jimap ya kata kabinda namar ka gospel kala kran shai kadar ka hikai shai kadar bad lemba ka balang ngidang yo jimpen shai ka we hadin ka we pat minta don jimap shu ye ki bruba ong o ngam pot pe parkat kalong kumne kade kamaram jonga ba jumpi ban dip kalong kumno kade kamaram jonga ba jumpi ban ti jilliyu ban tip kai ka jimmu jongo balai ladang impat tre shitam ban tip ya kane Nakabinda kata ke Jingjaipdeh jongi kadon ke jing sempat ke basir ke namar ke jingtip kala poi shangi ke jingtip kala poi shangi namar ke jingtip kalong balong ke dekat jengki balang Kristen balong ki dekat jengka balang balong ki Kristen lempa ke baptisma ke jingtip kadon minta ladangi ai kano ke dau jisu nempiang shu desengila ben pingsan hakamat ki beriu Henry hakamat jisu laban pingsan. Nakata daw pun ki beriu jisu lai yang i vei kasap kapong lembaga jingaiei. Man pai don gi don ka sab ban dua ya side. Don ka sab ban ya silok bat ki beriu. Don gi ba sab ban ruai ban tem ban kringe ki vei lembaga ta sab. Don gi beriu beyo ka sab ban yalap. Don gi vei ka sab ban kren bha bat ki beriu. Don gi ki vei don ka sab ban longi dakashin ban yasuk bat ki beriu ban yarap iki beriu ban kring ki beriu ban kren kana syapang jisu te baru mangingi don kasap don iviru na pedeng jongi bam ba im kalam kas ne kasap Henry bu na pedeng jongi ngi kapana ban kren syapang jisu ne ngilong kapana ngi jaitu palat ban kring ki we syau jisu lempa ke jinglong ba bha jobi But bun jat ki jap sap ngidon Henry ngimju pendon kam. Namar kaneka Jingjaipdeh jongi, namar kaneka jimboteng jongi, kansa don ka jimpenchitam bashir ke halor ki Kristen. Halor bharo lada pide kinnaru khala ki jongi sap pide ben pendon kam ban pen breng jisu. Lada pide samla pide ben pendon kam ya ka sap bad ka jingaiei ka bau jisu hai happy ban pen breng ya ka gospel kin pen breng ya ka jingedu jisu. Lada pide longgupa pide ben pendon kam ya kene kasap kumjuru mangi kiriniam naga pinta ka jimbutang naga pinta ka Jingjaipdeh naga pinta ka jimbe jongi naga pinta ka Jingjaipdeh jongi kadon ka jimpen chitam halo jongi ki Kristen tengi don kam ban sauto ujisu lajid yanga badiapi omla ban nom wat iveina pedeng jongiru ujisu shimla jid yanga ujisu lajid yapi lembaga baptisma But kane kade kamaram jonga ba jompi ban stam ban tre. Tre kumno pide ban sautu kasap. Kumba la sautu o Paulos bakoid. Ula ong Blei ula ai hanga kane ka jingaiei bangendup long nongyalap naga pindaki gentil. Bad ula treasure hem. Bad ula pen priang. Bad lemba jongu bun ki gentil kilayo pidiang jingshai. Minta lemba jonga ba jompi kadnongut ki brio kila kalaka bamot. Kadnongut ki brio kilawan poi shau jisu kat nongut ki brio kila yo jingshai lada nganjin dala treshitam kam kin dia lese kinsa yo mad ya ke jingedu balai lese ha ke marjan marpa jongi ha ki inga sem jongi ha ke imlang salang jongi ko himmen ko para wadnum long jaitu wadnum long Jingjaipdeh wadnum kensting ki kam shakri kadeben yai shapran kano ka daw kam deben kangla dia pi jisu be it karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi ban sauto ba mela penkam de halo jongi yaki kamaram jonga beneng ba ladangim pentrai kam kandang ap yangi ke jimpen shitam ka bashir khe ha ka jingim jongi yarap yangi jisu ben mino nala ki ingasem ben pen priang eka kubor baba da ka jingim baba da ka pen roy eka sap kapong ka ba mela ai hangi enyaro ya utrai Jesus Christ.